Kane dei ka testimony ba lyngkot jong nga. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad uba la ri la sumar ïa nga. Nga long kumne kumba nga long mynta dei namar ka jingbha jong u ïa nga. Nga ainguh ruh ïa u ba u la ai ka met ba koit ba khiah bad ba u la kyrkhu ïa jingpule jong nga baroh naduh ba sdang haduh mynta. Nga ai khublei ruh ïa ki nongïalam ka Balang, Apostol, Bible teacher, elder, deacon, deaconess, bad kumjuh ruh ki nonghikai Sunday school baroh, kiba ju hikai bad ailad ïa nga ba ngan don bynta ha ka jingshakri ïa U Trai bad ba ngan ai kane ka jingphla. Nga ai khublei ruh ïa i mami bad papa kiba pynheh pynsan ïa nga, kiba ju sneng ju kraw bad hikai ïa nga ha ka lynti jong U Trai. Nga ai khublei ruh ïa i ma bad duh duh kiba ïeit bad sumar ïa nga, kiba ju kyrshan ïa nga ha baroh ki liang. Te tang katne, ka burom sha U Blei. Amen.